College bani fibro. Kene kelong kajung tip spangki scholarship namta ki class 8 ki basong class 8 minta usnem mo. Baki don Artylli ki exam scholarship namta ki basong class 8 minta usnem. Tekane kajung kli kade namta ki head teacher ane ki school kinohikai po school. Mari ki kimi par kumju lara kitip ba ki kunjung pi qualify pila banong i kunjung pi ba pidei ban ong ha school ba pen apply namta kini ki scholarship ban yela exam. Mau ka jingit kli ka maning kong kadai hapo school mo namta ki principal dan headmistress ane ki kinohikai ro kumju. Kiman shim jingit kli ban pen submit namta kini. Kidan Artylli kawai ke STSE mat kawai ka NMMS. Te namta ke STSE pinyo 2006 lada pi pas. Te namta snem pinyo 2006. Te namta ke NMMS pinyo kat 2006 namta sau snem. Hadu napas kas 12. Tama. Dengan batai kini kemaningkong. The Directorate of Educational Research and Training Institute and Training DERT Meghalaya Shillong will conduct the State Talent Search Examination STSE in Mathematics and Science for tribal students of Meghalaya at the close of OPAR primary stage for the year 2021-22 on 3rd December mo exam kan day lai tarik December from the different SDSEO sub-divisional school education office. Kibalong eligible nam takane mo ngaba kidi balong children tribe pidei ban shong ka class 8 minta usnem but pidei ban score at least 50 marks in aggregate in mathematics and science. Hane habang aggregate kumud ba ladaya plus lang ikini Artylli ki mark ka aggregate kadi melong sanpho marks. Ladaya ka science pio sanpho, ladaya ka maths pio sanpho divide r pio by sanpho. Ladaya ka maths pio sanpho, ya ka science pio ndrupo, ladaya plus kanong shispa sa divide r pio sanpho. Kalong kumtakan omdei bang ban yo tik ben rei ladaya plus mark in Artylli sa divide r pio binyo by sanpho aggregate kata. Kipe ya ka mark sheet class 7. Suma omdei class 8 class 7. Te ka exam kan don Artylli paper 1 ba paper 2. Kawai ka dai shpangka maths, kawai dai shpangka science, mental ability test, but mathematics, kalong shispa marks, but general science, but science kalong shispa marks. Te kan long bai choose bai na chutik bai. Te ka responsibility kalong ba ki head teachers and principal of school ki dai submit kanya kita kerteng yung ki khynnah ki ba qualify mo. Tangi kini Artylli subject mo maths but science kan shim. Te ki hapej na ka mark sheet na class 7 but ki haba submit ka mark sheet class 7 but ka ST certificate mo. Te tangi kini Artylli amdon kam pandap form A. Te hab submit tangi kini Artylli te ai principal and head teacher yung pi baong ba kwa banile namta kane ka scholarship exam. Ka last date kan day kat Artylli Oktober. Te ki ba pass pada ya kane scholarship kinyo 2006 namta snem namta kelas 9 mat kelas 10. Te lada pimpat tip namta kane tip menta te sale no kloi masuk bet hapo school sai kini hikai lada kini hikai klem panru phaban pha hi ki khun la nei phaban le hi school baong ba phikwa ban pha ban yele namta kane exam. Marba kalong ka jingrap ba namta ki khun ki baduk mo ki bom biang na yung nasem te kalong ka jingrap ba snem pinyo 2006 kala erap namta ka bai school namta ki gui pan. Te namta kane kumud ba pidon kam tang Artylli te kam maths but science mo kan mau. Mlelei lada pio fil ka week subject rum mlelei fil week subject rei pidon pass bai ka maths science pidon yo bai sanpho aggregate. To sakane ka ba r pada kane pada kadai ka NMMS examination class 8 hap to exam mo gini. To namta kane pada ka exam kan dai kat Artylli November arjar fu ar. They can select tang as pak life wingwood bro shi Meghalaya. Mo. Te pinyo e kane lada pipas pinyo kat arjar shi snem namanta sau snem hadu kelas 12 kane. Te lada pipas bro Artylli pinlong kat praja te kalong kajing mentoi bha na kumta ki ba duna hayang sem. Te sa puli bha namta kane mo. Then ki ba qualify namta kane ki deban long ki ba shong class 8 menta usnem te ka class 7 ki deban score 100% mo namta ki general kadai 100% namta ki SC/ST kadai 100% mo 100% shajrong kidai ban score aga class 7 te namta kaneru phaban pha ban
shna ya ka affidavit nam ta ka parent annual income mo tu lop jong ki pa phep le affidavit kam dei ban tam ya ka lai lak san thoja phep shna ya ka ta phisa submit kan te hang ne la tho the select candidate will be awarded scholarship of 12,000 per annum by Ministry of Education, and the select candidate will be have to apply online through NSP portal. Phep apply online yang bila sya select phep apply online. Man la snem tang ba phep ban cross batch ya ka 100% ha kelas 10 ru phep cross batch kan. Phep nyo kan scholarship. Ten lar na kane te lar pipas bro tri phnyo kar praja na lor kata phnyo beng so giwe bat ki scholarship ru. Te ka long ka jing rap ko ba bha e nam ta ki baduna mo hay ngasem te ka scholarship kada nam ta kana exam ko dan Artylli paper ka ki ong kamat ka mental ability test khandai phumak but ka paper tu ka scholastic aptitude test san comprising of science social science and mathematics yang ne qualifying ka dai life R% nam ta SC/ST but 4% nam ta general category and OBC separately in both paper mo la ka jong paper tang ba kinshim tang arspa life wingot lada phi pasru ndrei lada phi hapo ya ka aspa life way ngut ba phinom yo tang aspa life ngut boro shmi khlia ma mdan negative marking ma choose mark ba yenero to ki a ba ki ban pendam ban yo ma phya ban submit Artylli passport size ka report card class 7 SC/ST certificate disability status certificate lada phi dei ki ba disability lada mdei mdan kam te ka parental income certificate nam ta ka neong ha ma ha ban le affidavit te sau tali phya ban submit te nam ta ka neru phya ban download ya ka form te hap ong na po school ba hap download ya ka form kila tip hi po school ki no hikai ka last date ka day khat new tarik October RJFA the application form should be submitted to the respective SDSU only and the last date of submission is 17 October RJFA te nam ta ka ni ka form bade phya ban download hapo ka website no megeducation.gov.in from DRT website megeducation.gov.in kadon ka form hang tu tes ong haskur man pen download ka form masa pendap nam ta gi don kambaro mar gi hable ki head of the school ma principal e bro ki haban pendap ya kanin mar ba habdan kaman san ban e baro te napo school ki haban sim gi kli ban pen le kani kan mau nam ta kani phaban yo pass 100% mo nam ta baro mo phaban pass rate san pio 100% ya ka tu ka we bade pio tang ka maths but science ya kelas din ta kane ka dikhat nyok tobar ka exam ka dikhat ar November kan mau ta tena skur bade kisah submit sipo SDSU application form without supporting comment and incomplete information will be summarily rejected kan mau ta kalau ka jumun toy ba nam ta ki ba don kam ya kane mo Artylli ki scholarship ya ban exam te la ki qualify khun yo phi ki puli hangno ko school ru phila ban yo be ya kani kinom pha ha ki school kane la apply kot khubor ma kan mau ong yo an e jing tip ong ba yo no kot khubor komta te phila ban comment na kane hang ne ru ngala ban yara be phi ban yathu kumno ba kami e ha e ko website ke de po DRT hi te bro kine ki mi lomba kot khubor hi te kinom pha po school te phia ban tip hi gan phia ban chimi click no hi kai ne phi ki mi pa ki bayu i kani ne hinmen ru ki badon ki para ki pule kini kelas ai te tang gine hi jing ban tip a try klai rap ki badon kam mi kani e khublesh bon